Une u dei u kynja puiñ ba ngin ïa peit bha, hynrei kaei kaba nga shem bad nga lap ka long ba hadien ba une u puiñ u la ïap noh, u mih une ba long kum u kynja wieh, u mih na kpoh hi jong une keiñ. Nga lap la ar lai sien ïa une. Hynrei kumta nga ring noh ïa ka video ban pyni sha kiwei pat une ba la ïap, u mih noh une u kynja ba long kum u ksai, tangba u long thik kum u wieh hi, tangba u jrong, ngam nud ban ktah ruh keiñ. Jrong ba haba utu u puiñ u la ïap noh, la pynïap ïa u, ba nga la thap ïa u da ka slipar, hadien pat de nga ïohi ba u mih une, une u la ïap, u mih noh une uwei. Ta ka pynlong kaba i triem ba ngam nud ban ktah ruh, ngam tip ïoh lehse ki don kiba la ithuh ïa kum kine ki jait ha ki shnong jong ki, hynrei sha kine ki thaiñ shiliang Khri shane sha Bhoi te nga lap ar lai sien ïa kum une u jait puiñ. Uba haba ma u u la ïap na ka kpoh ka jong u, na ka kpoh jong u, nadien jong u, nangta nadien u mih noh une uwei phi. Ba long thik ïa syriem kum u wieh uba jwat pat de.